Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Umbang Sumer Unit ha ka 6 tarik Nailar ka la pynlong ka jingleit khynra ïa ki kot ki sla jong ki nongtrei bylla bar jylla kiba pyntrei ïa ka surok Shillong Western Bypass, ha kaba bun na ki kim don satia ïa ki kot ki sla kiba biang bad lap ruh ba la pyntrei bylla ïa ki khynnah kiba dang hapoh ka 18 snem rta kaba long pyrshah ïa ka aiñ. Ha kane ka jingleit khynra ïa ki nongtrei bar jylla kiba pyntrei ïa ka jingkieng jong ka surok Shillong Western Bypass ha ka Shillong phone number, la ïalam da u Shining Star War, President ka Umbang Sumer Unit, lem bad kiwei pat ki nongïalam ka HYC kaba kynthup ïa u Sainkupar Kharjana bad u B Khongdup. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u samla Shining Star u la ong ba ki la pynlong ïa kane ka jingleit jurip hadien ba ki la ïoh jingtip ba ki don ki bar jylla kiba wan trei sha kane ka jaka ki bym don satia ïa ki kot ki sla kiba biang, kynthup ïa ki labour license. Na ka liang ka seng ka kwah ban pyndep noh kham kloi ïa kane ka surok khnang ba kan long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ki nongshong shnong jong ka thaiñ hi baroh kawei, ong u samla Shining Star. Hynrei u la ong ba ka jingdonkam da ki nongtrei bar jylla khlem da pynbiang ïa ki kot ki sla ka long ka bym lah ban pdiang bad ngin ïai bteng ban pyrshah ïa kiba kum kine ki jingleh bad ban bteng ban pynlong ïa ki jingkhynra. Nalor kata u la bynrap ba ka HYC kan bteng ruh ban pynlong ïa kiba kum kine ki jingkhynra sha kiwei pat ki bynta jong kane ka surok bypass bad ban beh krad mardor pyrshah ïa kito ki nongtrei bar jylla ki bym don ïa ki kot ki sla kiba biang. Ngi na ka liang ka Sumer Unit ngi la wan ban jurip ïa kine ki dkhar kiba trei hangne company. Ka jingwan jong ngi mynta ka sngi ngi la ïoh ban peit ïa ki kot ki sla jong kine ki dkhar. Te ngi la shem ba kine ki dkhar kim shym la biang ïa ka labour license. Te na ka liang jong ngi ngi la phah pynsangeh mardor ïa kiba ki trei. Bad ki don ruh katto katne ngut ki khynnah ki bym pat dap 18 snem kiba wan trei hangne. Te na ngi la ïa pyrshang ban ïa phone ïa uto u nongpynïaid kam, u leader jong ki, u thikadar mo. Te na ka liang jong u u ong ba ki la dap lut i 18 snem shajrong, hynrei kine tang ki EPIC ruh kim pat don. Te na ka liang jong ngi ka seng ngim shym la kren dien bad nangne shakhmat ngin leh da ba tyngeh lada ngi lap kum kine ki jait dkhar kiba ngi mar mynta ngi phi la tip hi ka jingïakulmar hapoh Assam, ki jingïabeh dkhar napoh Bangla hynrei te ki la thmu ban wan rung shane shapoh ka jylla jong ngi. Te ngi na ka liang ka seng ngi khlem shongthait bad ngi nang ïa bud dien ïa kine ki kam. Kajuh ka por ruh ngi na ka liang ka seng ïa ka company ïa project director ngim shym la pyrshah ban trei, hynrei shuwa ban wan ïalam ki nongtrei ki dei ban biang shuwa ki kot ki sla. Ka jingïohi jong ngi ka seng ruh ngi kwah hi ba kane ka surok kan dep kloi mo, khnang ba ki nongshong shnong jong ngi hi kan myntoi. Lada kane surok la dep ngi ïoh ban plie ki dukan, ngi lah ban ïa buh ki karkhana, ngi lah ban ïoh. Hynrei ha ka jingpeit jong ngi pat lada ki wanrah shibun kane ki dkhar khlem ki kot ki sla kiba biang te na ka liang jong ngi ka seng ngim sngewtynnat bad namar ba teng teng ki dkhar ki wan nangno shano, ki leit nangno shano ngim tip. Ynda la poi ka sngi, oh, uta u dkhar u ja kumta kumne kumta, te ngim sngewtynnat, ngi liang ka seng ngi hap ban shim khia ïa kane ka kam. Bad ngin ïa bud dien ruh ym dei tang hangne, ngi hap ban kiwei ki sngi ruh ngin hap pyrshang sha kiwei jaka ban ïoh ki ma khappud jong kane ka Sumer Unit.